Ha kami jong kakat atri uyayong unong yalam bahakli du jong ka Voice of the People Party uba arden mela besayo moy ubadeiru UMLA jong ka Nongkrem constituency lambar UMDC ba kit borlang sim kilalait ban aimen sim yu nong yalam jong ka Green Tech Foundation UH ban siudor nonglang ubla pelong ka jingshong sha than klembu upor hamadan malki bandawa na ka sorkar jila ban pindu pendam no ek project lum pandeng ban shnai ki jaka sa kai pangan kumki resort kaspa lambat kiwe Habaya keren na kaliang uba arden uloong baga ni kaman kaba ka party kala deb ban pha jingtho nadu arjar arpusaw hinrei ka sarkar kam kwa banya keren mat kino yalam jong ka VPP wat hayeng dor baru kila sat khui bat uloong baka jingkam ka sarkar baga de kaman bakimyara kadi ka kam thok kam syukor jongka Nalor kata uloong bahadu kini kisngi ba kini kisamla kila mi shikman ban yakhi ru ka sarkar kampen sngap kumta uloong balada ka sarkar kadang yaile menti nakaliang jongki kum ka party kimban se ban mi shikman wat ban shimbenta hakani ka jingyaki Pi ka jingwan ka jing hni kamre at manon I si mo ndi wan ban pan pau i jing sophia halo kani kamat ka bakini ki kon sama ka jing ki wara kila kren te bana kalian ka jing kum ka party ru Voice of the People Party kala dep ban ai jing tho sha sarkar na usnam arpusaw ten rei ka basomsi kalong ba na usnam arpusaw bangai jing tho ki klem juba kim kwa bani kundo kim kwa bani kren tinggal keren ru igni kamat ko assembly bat kyong kade ta ka initial stage ka ba ngimpat ya rai AA te ka jingkam juga sarkar ba ka sarkar MDA ka long transparent ka long accountable kade tang ka kam thok kam syukur kum ba ka pau te bat habangi i begini ki samla ki shimi ka kamat ni la pethu bha ni la khmi bha shanu gani gani lam la ka sarkar kan pensngam ne tadi ka basosi ka long ba hadu manta ka sarkar kam pensngam bat ki persyang ban yalam bagla ban penbit ban penthami upai ba te nakaliang ka jing hingi la pen pau ba kum bagalong hi ngim don kam ban penthut ya ki thiki jaga ki badon po dam ban wan rai kita ki project ki behe bari ba tourism namar ngi sukhya ya ka environment te ngi wan hang ni bangena I mean sim shu ya ki ni ki samla ga jingi bat ban ai ga khubor ka shai shaga sarkar kani kam dei taga jingle jigini ki samla laingut le se ba phila ban khenpo yiki tendrei nagaliang ka jingi kum ka party bat nagaliang ka jongaru kum president le se lara ka sarkar ka yai skap minti kala ban long bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila ban wan ban ya kershan nem om dei taman chuan ban kershan ngila ban ya shimanta lang ru ada kani ka jiksha thangan kata kani ka wei ka bangi kwa ban pan pa kabar kalong ka kabangi ko abanong kalong lesi ngila ban wat kilat kiltiru bangin plong ke jingki pat ba naman ngi iba kani ka sarkar hi ko bagalong ndei tangi ka environment ki la lani tangi ka thi ka lumpong deng phi ngi la tho sha ka sarkar he ke bidei ba ka jaka po bernihat aka baki mut ban kini no itu ka jaka juga soil banwan ra de ki karkhana te hadin bangin ai ka jing tho ngile kindo ginong song snong ngile ban plong ki jinglang ti hi pai ban nong song snong ki lekhi ban i bakani ka sarkar ka don be jingthu be ban lilam mi ki jaka ki jingi jorobat kila lilam yagani kila lilam te bat nga kwa ban kentuling ba kani ka lat pathai kubor hagani ka por yaki pai ba nong song snong bakim di ban sim sting yagani ka jingi jungi ni ki khon samla ki jingi kaniru kami pher hinda ka jeki ya ka reservation policy namar ngeki ya ka mariang laringim pa sutho ya ka dor jo ka mariang kan poi ka por bangin yam bangin yo e ko umbandi ngin yam bangin yo ya ka air ban ring men se kum bagalong hingi ka sarkar kam don ka jing patyao ru em habri ba ka mariang mo bani ya ka jing shukor jo ka sarkar hosnam ar pusaw habang ya tai ya ka ni investment law po assembly ngalara ya ka ni ka issue po assembly lawan ra ka amendment agibde bag investment law par hagani ka jingatai ka sarkar ki ong ba tongin weng no ya kata ka land bank ka provision for land bank ban delete bagilarai ban delete tendrei lingba ka backdoor manta ngi i ya ki jing lilami ki jaka ki jing de denmark kata kata men hagani ka assembly session ko dep
ngalapan pau ba compare hi bagani ka sarkar kan len namar mo ka julen na kapor siya kapor but yagani ka sarkar MDA along kaya hap bangan ong ya ka Meghalaya Denial Alliance ya si ka balak ta iki jingso jugi katu ani ki nomi khmat ke bedon hakliang sinsyar ndre kata ka ka jing shisha kin len ya ka jing shisha kin penthami upai ba tengah kentu jur ya ki pai ba baki kin sim khya ya gani ka jekhi bat ya kum ka yangi kum ka jat min ribor koi kishnong ki thau mo bakin mi renti amdei tam bakin wan aiman sim ndai bangin mi renti bangin peni bangin ngidon hasanda jungini ki khon samla kini ki khon samla ki khamsa than na kam ta ga jiman to jung ki shimen mo ki sha than ban pinti kana ba ngidei bandon ke jingburam ya ka maryang phila ban mudur ka jing ban penduk no yakini ki jaka ki bajrngam pipe ulum shlong ki wanra ka project ha pedeng ulum shlong lada de ka sarkar ka basnokhia ya ka mei maryang ngathai kala de ban kiar ulum shlong lada pen pelong ka catchment area lani ka jaka ka ban tengkai ko umba mundi da ka bathung ki dingmet ang to ndai kila pen klem de ki spa de ki hajar ligi ding namar haki ka khamba ban wanra ki project namar kita ki project kim pen mento yingi utrai muluk utrai jaka ki pen mento ye ki bar jala ki baka ni ka sarkar ka wanilam ban pen trei ki project ki bapher tengenget ka por kala dei lesi habangi pe ni bishar ye kurukom le jogo sarkar kala ban pen boringi ka party bangin haban pen khun laningin haban pen ki ye ka jingki ka batenge ka jingki ka banginum shong thai chu tat hadu banda penbet lot igini ki kunrum ki kanam kat sabab hai menta pi phai sik environment pi phai sik yo kam yo jam kani ka sarkar ka ailat igi bri bla shong thai bakin beteng sasan sa shipo sa khat san sne ban pendu nong ki samajingi bagini yo kam yo jam da pi phai shaka ka khai ka pateng bat kat sabab pi phai teng ni snow ba kapor ngi kala e bangin sim ya kawi kamat hadin kawi kamat ka party ka sai kedu shen agini kisni bat ngi da kentu bangi kerpat ya ki pat ba jonggeri ya ka jat ben ri hibro koi bakin long gi ba pen kre nin hap ban pen kre banginum ala chu ya kani ka sarkar bakan le kput kan le dusman ya ka lawai jong ka jat ben ri kuji tengah kentu jur ya ki pat ba nong shong shong mi na ki yeng kisam wana min si mi gini kisam la namar kata ka jingmi pat ba kan de ka khubor ka bangin pha sa ka sarkar bangin kren ye ka sarkar ba mangi kum ka jat men riu ngenum sha ye ka ni ka sarkar ba kan chule kat bomon mangi kum ka jat men riu ngenum sha shu ba phinyu benyu po ya ka jingdawa ka jingi nakam ta ka hok bat nam ta ka jing penne ka jingi ya ka mei maryang ka jing tingkai ka jingi ki khndo ku shap nam ta ki longdin ki mandin kam dei tang ulum pong deng bangin ni kren hakang ni ndai ngin hap ni kren ke project ayu kita ki baki ki wanra Maknanya slok begini kisam lah. Nakalian ka Voice of the People Party, nilara ya kani, tenri ngikwa hadin beng iba kini kisam lah. Lengba ke Green Tech kila keren ni kini kisu. Ngikwa ban pet baki kini ya syekman bakin keren. Kenang ba kanum don kata ka jingkan tho ba uni BPP ti mat bo shu bamhun lek kat balik ka sarkar. Baginong imat ni BPP tu bo shu persya kat balik ka sarkar. Tingi kwa ban ala baki wi shukin keren. Wat ya kamat ka bangi lara apo assembly khanang bo pai ba un sutho ba plan kamdai tang ka BPP andai ki wei ki ba sokhya ya ka mei maryang ki wei ki ba sokhya ya kalawei jong ka jain reu ki mi shakhmat kini ki samla asi kimta ki kren tang ya kata ka environment rengingi mongi jong bali ban don kam manwan ra ya kita ki hotel ki bahe shakni ka jalla ka ji hato ka jain reu lum khasi ka ji ka sutho ayu ya kata ka spa banwan ra ikata ka spa kai kita ka spa ngathrai ka culture ju khasi rilum khasi kam pat priang ya kita ki jingwan ra ikata ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pin khammet ya gi bri bona bar naga jing khammet kala ban poisi ki kam ki basniu bamhun le kat balik ka sarkar Baginong imam ni PPP tu bersyukur syabik kan balik ke sarkar. Tinggi kuat pan ala bagi wi syukin keren. Wat ya kamat ka bangi lara apa assembly. Kenang ba upay ba un suthuk ba plan.
kamdai tang ka BPP andai ki wei ki basokya ya ka mai maryang ki wei ki basokya ya kalawai jong ka jai riu ki mi shakmat kini ki sama esi kimta ki kren tang ya kata ka environment rengingi mangi jong bali bandon kam manwan ra kita ki hotel ki behe shakni ka jala ka hato ka jai riu lum khasi ka ji kasno thu ayu ya kata ka spa banwan ra kita ka spa kai kita ka spa ngathrai ka culture ji khasi riulum khasi kam pat priang ya kita ki jingwan ra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pin khammet ya ki bri bona bar naga jing khammet kala ban poi ki kam ki basniu bar suki le se ka ri ki ji kan sakala long mo ke sawanra lani pensulur ya kata ka sex industry ka banlong ko balong ki wei pat ki ri aga perthei ka banwan pa ka jing tim mingi kom ga jai melrio na kentu jur ya ki pai ba nong shnong snobha wat shim sting ya kani ka mat ka bedei bat ka maryang kalong ka beton kam la ngi bakala ya ka maryang balla ka maryang ka phai ka lapan kandon ka jima ka bakrawi ngi ka jai melrio tenga da kentu naru ki reurang ba ki long kami klong pa bat igin nong kershan ki ba it joka voice of the people party ngako aba pin mi na ki yang ki sem ki jong pi banwan ban ai men sim banwan ban ya don rengkat ban ya pelut por ban ya pendap yang ni ke jaga khanang ba ka sarkar kan suthu bam dei tengini ki khin ki laingut ki sangut ki sama ki be ki ndai ngi don balada ka sarkar ka minthi kadang ye beteng ka voice of the people party kan shim ya ka senjam lese ban ya shatkan lang bagini samla lani ban pelong ya ka jingki ka patenge bangi kerpat ya ka jat breu bakanong ka bal khe syukur kemo IP kedai kata ka Meghalaya Denial Alliance kaban len kaban top kaban yalam baklai upai ba pi menta upai ba ulai hi ke baca abau deputy commissioner open shai ba kita ki bosnong kila menjur tetang sisngi rumpat don mo mut kabumut klempat palat ya ka arp sakonta kalami no ka jing penshai bagan don kum kata ka jingkren kalong dekmui tenri buat lar kataru ni de ban snuto kamat kamde tang yo lumpong de mo kamat kade pinpe ye kamaryang ja yo po Giant Hills kamaryang po Giant Hills kamtam East Giant Hills kala bak amdan shu ki umba mum di ki babyang mo kaler ban ring men sim pat shen ka kindon ki ilaka po Giant Hills ki banum long shu ban shongbriu te kata kadi ka bangi hapan ya snutu angni ka bubut pagani ka mat ka bakini ki samla ki ki kamni etang hai tai lumpong deng bang bangin ile yu tai lumpong deng mo nya ban pe ka jela menta kila pen sniu ya ka East Giant Hills kila pen sniu ya ka Giant Hills kila pen sniu ya kita ki jaka ki ba don ki border haba ki ti mau ti abat kata ka jing pen jot ka jungki ya ka maryang menta kila pur sa po dam kala rangi mekhi mot kinu ki jaka ki ba itna ki ba jengam lesi ki ba ka sarkar la ka kwa banon ra project kanwan ra ya kita ki jaka bat kan penthami tinamar kata raw ya ka maryang umdon menu bolong trai ha umdon menu bolong trai ka tu kisnon hang tu kam ban kam trai ka maryang ni hamlet ban ya keren tang nakam tai pi benta dari ya ki naga benta ka jimbet ka jimpian juga ma de kum ka party hi ka ba smukhya ka maryang yenom sap bat nginum priang ye ki bukum kini ki jimpen bet bat kumbang la depan keren bangin ipori ka sarkar bagan jubab da ka basai balar ka sarkar ka sngap menti bot ka sarkar ka penbor yangi kinong yalam juga voice of the people party bangin ni sim bentalang ka jingki lani bangin pelong ka jingki ka batenge hakari hi barokoi ka sarkar ka kamnu ba limba ke jingwan ra ya kini ka 5 star la ka dai ban pinjeng halun pongdeng la ni ko Nehru kadai na ka benta ban kinti ka tourism bat kan long rum kalat yo kam yo jam ki sama ge jing yo ge jong pi kum wei ni kinok tho an to kata ka de ka lat chisha ka ban la ban yarap ka jilai ki kun samna ka jila pi lada pi pet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra pembolong hi ka Meghalaya kamdon kami kini ki project ki be ka Meghalaya kala de lupa kari ka bobleu lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ye kari ngidon kam tang ban pen bhai ki linti ki singkin but ki tourist ki bon seniru I can mat ya ka ka bangingi don ban troai ki mo kinwan ban shong ha ki yin ki sem ki jing dei be kinwan ra ki yin ki sem ju ki ban
bakin shong ni baki tourist kin kwa ai kata kin kwa ban shong haki ying ki jungi la kilong ki ying trap la kilong ki ying skum ndai kin wan ban pet itna ya kamar yang kabobli lo de ban kurku lupa tendai ka jing wan ra ka jugi ki project ki behe behe kadai bakin thawla thawlenti ban ai kam ai jam ya ki bri ki jungki ke banabar lari phi phai mata manu ba pentrai ya ka assembly building manu ba pentrai ka secretariat manu ba pentrai ka porno sangma stadium manu ba pentrai kini ki project behe behe kini ki bri banabar ta hangnu nong ban kin tiu ki bri ki jung bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing penjat pila ban snu thu ya ka kom perkhat jing nong yalam ke jing pila ra ki nong yalam ji ki don ka jing perkhat ban te ya ka jai bri ji ki kon samna ji ngathai kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ka casino kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ka spa balik ki wan ra ka casino balik wan ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la ringi me ki mangi la do me ki pai ba la nam persha tegani hi ke jimut jiphat ka bam bet jong ki nong sin charji ki bam salaya bakin jot ki khun ki ti ki jing ki bam salaya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki yo ban men toy kani kam de ke jimun toy ka jai breu high end tourist company men toy ka jai ban reu mo ka don ka jingma ka bakra bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shlong ka jingi lani ka jela me khari abro ko wei kala ban kala long ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism lani industry ya ka jela ka jing ka banging yen nom la shu ban pediang ngila ye ka jing job jungari ngili ye ka jing ngam jungari ngili ye ka jing her jung mariam tengi kwa ban kren shai ba ka jeki ka jungini ki khun samlaji kam de ka jeki nakam ta jungki ba pin shim sting pin ong kan ye le yu i don laingot sangot na ni sipo khasang le si kla pha ki intelligence ki mani pe khili pe kumno ka long ka ta ka jing kersham ji ki pai ba te na ka ta raung ka kentu jori ki pai ba wat tengkai ka por jung phi wan ban I men sil ngini mi bat ngin pen kre kai ki bangi don kam ban peteng ye ni ka ji ki hado bangin de pen sange ya ka sorkar phi ka sorkar kam tre ban bani kendu bani ka voice of the people bani bani ki issue naman ki smooth ho bala re kendu bani ken haban sange na du ka singin kong atara ki kwa banya mo buri tengah supan ai khublei kerpang gi digis samla ngi la don la ka jong ka jing perkhat ka jing sha ka ibengin le na ka leng ji ka party ndre bangi i begini ki samla ki mi shkma bar bangi i ka jing scam jing mo jing perkhat jing ki tingi ong ka bha bangin i gini ki samla begini ki bangin pe ka response jong sarkar la ka sarkar hi kampen skap ka voice of the people party kala pen kre lupa ya ka i bangi ngin le ban pen sange ya gani ga jingthu jogo sarkar ban penjat ya gani ga mariang ka boblei lo kerkui Ti boleh lagi perkat, boleh gim penong nak siwi ki cakar balong ban promote. phi kumbang ale de malong ka lara ka sarkar ka sokhya shisha ya ka yok ko jo pai baling ba tourism kabanin kong hi ki de ban penbiang hi ki linti ki singkin ha ka jala bro ko wei namar ka ri ki jingi lek kar chabale ka ri ka tourist spot sudah lek kar chabale ka ri ka tourist destination kam di tang ka dam ka ba itna Village Shawar pin i ki jaka be itnan Village West Cousins pin i ki jaka be itnan Village Giant Hills pin lap ki jaka be itnan Pihar Shaboy ki don ki jaka be itnan kabut kat shabale lara ka sarkar ka snu khat snu khia pin piang i ki surok kini ki nong jungok kai per thei kin le i baka ta kala pin mento i ki nong song snong ji ndon kam ka sarkar bakan perkhat ban plate jimut tang thi tendre ko complete jimut jo ka sarkar thi ka pin subas niwi bagi ta ki kata ka rukom perkhat juga sarkar ban kring ya kita ki tourist mo desi kam dei ka rukom perkhat ka ban pen mentoy yangi kum ka jap henry ka bangi haban perkhat jingai shanu kan yalam yangi kum ka jap kam tam kum kata ka jap bru tible mo don ako don brom kan poi ka por desi ka ba kan ora ka jingjak brom ka bakhra baling yang tanaman ngim tip sha ye ka sarkar kamnut ban mi shikmat ban ye kren bat ka ike bangi la ban iling ba kilap thai ka bor kimlong ke ike itrat yang i kum ka jap bangi shu priang ban bangi shuhun tikalong ru ka ji kai ka jap riu bangi don kam ya kata ka kamai ka kaji ka babiang baro ngi kwa hi ban yo ya ka kamai ka kaji baro hi ngi tristom ban yo ka pisa bangi ya dit ni biang tenrei ngi hak ban kan mauru kum ka jap riu maka batip riu te play bagi don ki jap kam ki don ki jap jing perkhat ji ki bau blei sngobha tala do blei sngobha ka don ka jingma
kan ap ka jing tim ya ka jai beri ko jing tenga kentu ya ka jai beri jing bangin ngin kiar na ki bakum kita ki kom perkat yo spa mo dagalinti ke bamdei yo spa naki kam ki ba sniu ki bangin trei namar kani kan wan ka jing tim ya ka jai beri Atu na kali ang voice mo people of Orti ito persya ro ban mentaban pun prayo ti ulum dia ro. Pi hagibini bat kathi ka orchid mo resort ka bangyo kathi ka adi lupa ka jaka jongka tourism department telara ka sarkar kalit bat invest kathi ka jaka ka bladon lupa ngi ngindang hapwa jingtip hakanu kurkom mo komo ipi ka sarkar tamen gindu kam tre tenrei kalong ka balingo ba wat suduk kita gilum mo ki dolonong ki bitna ki bangi de ban I hang to klem pentot katagi ka de ka bakam sngok kya shu ingi ka bangi ngi sngok don kam ban ai ka jingkar shan ka bating e bani don rengkat begini ki kon sama ban pentigna ba ka sarkar ka de ban sangi shisndon bat ru ba de ban khot ya gini ki kon samla talar ki kem ko aban khot yingi ngin shania agini ki kon sama bani kran bat kiru kila sngutho hi nagam ta kata ka environment namar ba ka sarkar hi kam ko bani gdu ba kinongalam juga voice of the people party hakiba bon kimat ngin hapan ya kran tang hapo assembly bat wa hapo assembly ki kile katpala ban kiar ban aila bangine tai kimat ka session ka bari banlong shibnai ki penlong tang khandai singi shipo singi ngine thnya na yu kan haki kita ki khandai shipo singi mo na try PP1 si assembly PE hi baka jingkim juga por bat kim aila ya gamat bangine kren menegani haka budget session ko bladap nga submit hadu kharatli ki cut motion mania tai nang yola tang lightly tapasau mangadang sedang ban kren ki education department adang sedang ban kren takut kapor kim extend te ngangit ki paj ba kili bagani ke sarkar ka kiar bani debate ani bani tai ikimat bat ban shule sop dani le lindet backdoor yeke te ngi kentu biang sei sen ki paj ba ki paj ba mo kenum sim sting ye kani kamat tolong kamat ka badon kam tam ha bagi kren ya kami maria Pagkajila Meghalaya kadap bon ki jingge wat hakani ka kenti ka meminta ki babon ki kon samla ki landop hauni jingdi ubang yong drops but ki long yeng long sem ki babon ki la im ha ka krodo namar ba ke jela kam dan tang ko ka rehab center ka ba la ban kershan ki ndai la wan ra pada kini projek itu PMI ba jaka ban wan ra ban pinkiu ke tourism ka ba ke tourism kala dep ban dan pa jingsha di ban wan ra daga new initiative kata kumno ban pun khoj yakini ki jabo ka ba kata kum ka jinge ka ba kipat ba ki kundu obede drugs pi ba kermen ko mangala de banong abakas mo kar kom perkhat jung ka sarkar kamlong ka ba khot ka ba suban na ka benta kinong shong snong nam ta ki khun samla nam ta ka ri ba ka jat ban riu nam ta ka jela ka jing thumu ko jung ki kalong kumnu ban thawla thonti bania kamai te kala shai kani ni bar khoj ba ka dei be tanggata bat ban pin thami yu pai ba drugs ulanang kiu ke AIDS HIV kalanang kiu kalanang sapriang adu menta kamdon konu ka sinjam ka baga sarkar kala ban ai ka jubab ka babiang katnu kilawanra ya kita ki rehab center kanu kilawanra ya kita ki de addiction center nang ta kumnu kilairap ya kini ki addicts ke jungi ki bakwa ano ban law yaladi namar kanir kam dei ka ba suk mo ka de addiction program kam dei ka batat kam tam ki khon samaji ki baduk ki kwa again ki kimi ki pa ki ong new khon ulawan ula kwa ban eno u haban ni sumar kam dei ka jing sumar ka barem kan no ka sarkar kala thawlenti ki kum ta kam don kanu no ki sarkar ka shu penpau lingba ki statement ki jongka ki be pher ka wei naga jing shisha bat shaka e ka ba ka sarkar ka kular lani ka penpau te ngim don e banong light nang tan de ke bangi i kalong bagani ka sarkar kam don ke jingket kre mo ki sukop ki susarong penthami ba ngin polong ye ka jela Meghalaya ka ta ka $10 billion economy daga ba ki pini ba ka ta ka jing perlut ka jongki ka expenditure ka jongki ka lanang kiu nagawi ka snem shakawi snem
ban yo ban pan pau perthei ring ini pet ke expenditure ka bukum no hot kalong ka badai bangin invest hakata ka capital expenditure ka bumu ban thau ki di ki singkin ki suro nrei ki ki jingte jinga sarkar shwaban pli ke la khlem no surok shwaban wan ka wi ka liur la shasai la khoi la jot sarkar haka jaka bakatong menu betrei ya kan ka surok ka belong torti ka ni kan ni ki berngem ba ki IFIR mani gitu ki samla balik kli ya ka tukorong kila dai ban toket yo engineer kila dai ban toket yo contractor ti ayu syuk ini keren ni kan ka sarkar oh ki pai ba kan sablek kyong ini up arpu prat ndeng so imat ban up adu arpu prat bakan sulemon ka bam la long imat kala dai ka por bangin sedang nadu menta bangin ya ki tenge tengi kentu ki pai ba mo bangin sim khyai kan ka kam bat bakin long ki belkre naman adon si bon plat ki mat ki bangim sula shu bangin shu ya mare tang iwe hadi iwe pat man la kasi kat bangin ang ya lenti ki pai ba kinang wan ut kat bangin ang ya lenti ki pai ba kilanang peni ki jinge ki beken do la pi pai sha ka jing bamsap ha ke MPSC ha ki DSC ka baki samla ki wan bani tho la bana keleng ba mentala shi thiet bi ki kam ki jam ki la bon plat ki jingle jingini ki sarkar dei nak tak bang ong lesi yo ni hap ban mi pat ba sai sin bani ki tenge te nak tak daw yin e ban yin pet ayu ka sarkar ka pen snow ka pen snap ya gani ka jingkren ka jing lada ka sarkar ka ya snap menti bat le kuman ngem ban se ban hap ban wat ki sin jam ki batenge ki jingi ki batenge bangin khangla ki bukum gini ki jing penjot lagalong ya marian iki khon sama ka jing bat ya ka jingle mon jo ka sarkar hype day bat ki kam ki ba ki samla ji ki kando